Khublei phi baroh, sa shisien pat na ka liang jong ngi ba ju entertain na bynta ïa phi ki riew ïeit jingrwai, ïa phi ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ki music video Khasi. Kiba mynta ngi la ïohi bun ki music video Khasi kiba mih thymmai man ka por. Te bad ngi ke, ha kane ka por mynta ngi pyntip paidbah ïa phi ba ha ka 6 tarik mynta u bnai, ha ka por 6 baje janmiet ngin pyllait paidbah noh ïa kawei ka music video kaba la ai kyrteng Kiar Holok hapoh ka YouTube channel jong Emdor Suchiang. Te ïa kane ka jingrwai kaba dei kaba la rwai da i Bah Riden Star Mawpat ba na poh Pynursla, bad la ringdur ïa kane ka jingrwai ruh da i Bah Kiki Garot, bad ïa kane ka jingrwai ruh la produce ruh da i Bah Emdor Suchiang. Te ha kane ka jingrwai nga shim bynta ruh kum u main character lane kum actor mo. Te la slem bha ngam ju ïoh shuh ïa kane ka role kaba ngan lead hi ma nga. Namar mynshuwa hooid ki la don kum ka shijur kum kine ki shisha kiba ki jingrwai ba la rim ha kito ki por ha ki snem 2003, 2004. Te nga sngewkmen ruh mynta ba nga ïoh biang sa shisien pat ban shim bynta biang ha kane ka jingrwai Kiar Holok, kaba nga lead kum u main actor. Te ïa kane ka jingrwai la shim bynta lang ryngkat bad nga da i Junika Lyngdoh Nonglait. Bad kumjuh ruh i don lang hangne i dei bynta lang Mylliem Ngap, iba la wan khnang naduh nangtei napoh Laitkyrhong ba i kwah ban ïashim bynta palat ha kine ki jingrwai Khasi. Te khublei shibun ïa ka jingdon bynta lang jong phi ha kane ka jingrwai jong ngi, kane ka jingrwai ka jong ngi. Bad sa shisien nga kyrpad ïa phi paidbah baroh ba phin ai biang ka jingkyrshan ïa ngi khnang ba ngin nang lah shuh shuh ba ngin pynmih kham bun shuh ki music video kiba thymmai nangne shakhmat. Ba phin kyrshan biang sa shisien ïa kane ka jingrwai kaba la ai kyrteng Kiar Holok, kaban sa pyllait paidbah ha ka 6 tarik mynta u bnai ha ka por 6 baje janmiet ha u channel Emdor Suchiang. Sngewbha like, share and subscribe. Khublei shibun. Pyrthei mynta, pyrthei ïa shu slieh doh. U briew ba dang rit ka rta, la heh sa ka kpoh.